Parlok saisin ai kublai fi my recharge Ayurveda morning. Parlok hangni ngadon hapo customer my recharge master franchise kabadai hapo dhan kiti. Tela da phim pat jupoi pe yakani chapo jangka kalong kaba internet bha bat phila ru banyo ya baro kitiar kiwa ka my recharge kapel mi. Tong ini pe menta. Kani kadai customer enterprise my recharge master franchise kabadon hapo dhan kiti Shillong. Na kani ka franchise pila apnyo lut ya baro ki produk jong ka my recharge bat pila ru banyo ya ka top up lade ka stock na ka manta pin le recharge ya ki TV jong pi ya ki mobile jong pi bat ban siru ya ka bill light jong pi bat ngidap ru da ka jing so kumen na ka banta ki parlok ki bhap siu ya ka insurance premium jong ki ban ka snem kila ban siu lang ba ka my recharge bat kila ru ban yo ka top up ane ka stock na ka ne ka franchise kino ki parlok ki badon lane badon ID lane ki badon register lane ba my recharge kila ban thit ki ki tiar na kani ka franchise bat kin yo akadon discount price bat ha kani ka franchise ki don ro ki kamera ba pila ban ya shong kai ban ya discuss namta ka business jong pi bat kumdu ka don ro ka training room ka ba pila ban yo i hang tong ini pe ya ka kamera lane ka training room ada pidon kam pila dalam ki parlok jong pi bat pan ai ke jingi kai ka bede ke business jong ka my recharge Ayurveda ngidap da ka jingso komen ba ka jingso sarong ba ka my recharge master franchise ka badan hadan kiti kalong ka franchise ka bla piang lut nadong shadong naduk ki produk kunju aduk ki kamera ban eye training bat kumju ru pila ban yo i ya ki jaka stock lane ki jaka pu ya ki tiar kitar ki badai bat kamai recharge Lara don kino ki parlok ki bakwa ban sengthu chaphang ka my recharge Ayurveda kila bat wan bat aten ya kini ki training ki bangi penlong man ka por ha ka de training room ling ba kini ki leader ki ba aring ya ka timing bat ka por da episode kam ban tip kam ha pila men kontak dengan hau nomor kendai pra riu lain riu not pra riu bat hang ni ngila ban yo i ya kani ka store room kani ka stock room jong kani ka master franchise hadan gede bat mentah kesengi ka stock kala jadi lut namar bagi tiar kilong dibaya iyo bah te da stock kan sapoi dia salah syah kuntat man kapor amda lalu ke stok kelawan dia parlok ladangi kwa bentit ya kini kitiar ngila ban pan lingba kini iba syong ha kadeka kamera bat pila ban ai lau ID jong pi bat order ya kan wono katiar pidon kam pin yo be naki